ngadap da kejing sungu yu blai sai sien ke por ka mentai ka bang yo pat ban ye kren bat pi leng ba ke Khubor step akan ke sngi ke mentai na keleng juga Potternet nyai kublai pi wei baro ha ke kerteng ke batiang tam ke bodon bor tam ke jong trai unong penem jing yu Jesus Christ ngidon ro ye jing pentep bat kata kalong hagar punya utarik ngindon ye jing duai aingo ha ke jaka hang ne apa Nongthymmai Nongkhryiem ha prayer center jong ke Potternet na do ka por shipo ba gym and step hagani ka arpunyo trek December tentang khot sngo bahaya pi piniwan yes nok tilang ya ka bangin ai ka jing duai ka jing ro ka jing mani pa ka jing ai ngo show blai bara ka por so ba je jan miet pat kan don ka je seng jo ka jing mani ka jing ro bar ka jing duai ru na ka mentagi ba pang ka bisitam tadi tang ka pentip ya pi pat ngia wer ya pi ro pinang pen kre elade ba pinwan shakani ka jing seng ba ngai tran ka ko pi leng bagai ni cing pentip ban ngakwa ban poiru syaka Khubor hagan ni sngi ke bamenta ba kata kalong ngakwa ban puli nagan ni lenong nagan ni dekat na Ezekiel laipon reu dekat arpon reu ka ongum ni ngan airu ka Dohnud batma happy bagamen sim batma de ngan bu apo jongfi ban ngan Khlaw ya ka Dohnud mau na ka do jongfi bangan ai ya ka Dohnud do happy bangan bu yo men sim jonga hapo jongfi bat ngan penyat ya pi hagi an jonga ti pin rakhi ye jing bishar jonga bat pin le ru yaki kani kadai ka jingkular ke jong blai bau blai un le ya kata hangi un le hagi ta ken ki badon ya ka Dohnud mau tading tala dang idon ya ka Dohnud mau blai ula ban sei ban Khlaw no ya kata ka Dohnud mau lada pi kan no ga noro ngatip bo blai un sa Khlaw ya ka Dohnud mau na pi ban ngatip ya ka ne ka weiru lada haying jong pi ki kon ki dan Dohnud mau la ne kinong ne ki buying besam chri lada ka tengah jong pi ne ki men jong pi ne para jong pi ki dan ka Dohnud mau ki polat ka Dohnud jong ki pi persang ban ya kren ru ya sngoto pi persang ban snengi ki kon ru o ki long persyak ban ya pi ai da ka jing rum long da ai da ka ba rum long ka bu jing ba ya pi bat pim nang ban perkhat chu pin le kumno henry tang kan ni ka wei nga kwa ban pin kan mau fi kan ni ka sngi ubriu hi umla ban pin ka lai ubriu umla ban pin thamai ubriu dala di hi umla te ban le ya la di ne ban le ai ki weiru kai ka bang idei ban le galong tang ban duai balada phikwa ban yo ka Dohnud ka batmai duai ho trang eme nga sliang eme trai ai ngai ka Dohnud ka batmai ai ngai ka men sim ka batmai la da phikwa ban kala ngai bo trai un pen kala ya ka Dohnud ka jongfi balada don ki bahayeng ki ba edonot nga kwa banong fi duai shu yai duai ba yai duai yai kerpat ho trai bat nga ngai ya ka ne ka wei haba fi duai haba fi kerpat ka jing duai ka jongfi kam Shillong le no ai ban nga ngai nan the way pat u surgeon u bakam Khlaw dan pat the way doktor u bakam Khlaw bala ban Khlaw ya ka ta ka Dohnud mau nau brio u dei tangu Jisu u bala ban le ya ka ta dei tangu Jisu u bala ban ai ya ka Dohnud thamai ban nga ngai la da dan mano pe bakalong kum kata ka Dohnud jong ki ka plat ka ani ka juat plat ni ani ben ya kren rom long ban ya le nom no rom long ka kwa nong fi shu duai ban nga ngai bo trai ong gum ni ngan ai ka Dohnud thamai happy ban gamen sim thamai de ngan bu hapo jong pi bel fi kwa ban kala u ble un ai fi ka Dohnud ka thamai un ai fi yo to men sim u ba thamai happy kum ta ka babel ka kren shai ya ka ta la nga puli ka ni ka pon argi goren ka ni ka nong ka ba san de khot khat nyau ka ong kum ta la da we u dan ho Chris long u jing thau ba thamai ki brim ki la du no akmi ki baro ki jalong thamai she sin bo try open thamai nga nge un pen thamai na ka David nang kong na ka Dohnud la da u blay open thamai ka David na ka Dohnud but abo blay open thamai da ka Dohnud u wadan ho Chris ulong u jing thau ba thamai ki brim la da pidan ka Dohnud ka ba la da pidan ka Dohnud ka ba map ka Dohnud ka ba kurkut ka Dohnud ka ba shu shrai shu dom shu bitar kani ka Dohnud ka ba shu kwa be ban ya le ka Dohnud ka ba shu kwa be ban ya mai ban ya tim ban ya tla u blay un Khlaw ya ka Dohnud but uong hang ni uong ngan ai ka Dohnud ba thamai happy but ya ga men sim ba thamai de ngan bu hapo jongfi but ngan Khlaw ya ka Dohnud mau na ka do jongfi
mano bala ban Khlaw ya kata ka Dohnud mau aba ka tin ka jong blay ka ong Dohnud mau ka Dohnud mau ho brio kren bat kat bakren ro le kat bale ro ka e bit tan ka e bet ka Dohnud mau ka long ka ba e baru brio la ban Khlaw ya kata dan no doktor ro bala ban Khlaw ya kata dan no ba start ba kraw ba tri ba la ban Khlaw ya kata ka Dohnud mau udai tangu blay ba ong kum neru bangan ai ya ka Dohnud do happy bangan bu yo men sim jonga hapo jongpi bat ngan penyat ya pi hagi an jonga wong kum no wong ngan ai ka Dohnud happy na ka Dohnud do mdei chu ka Dohnud mau ka Dohnud ka ba gem ka Dohnud ka balak ban snow to ka Dohnud kam dei chu ka Dohnud mau ka bam yo snow henry da ka Dohnud ka balak ban yo snow ka Dohnud ka ba gem ka Dohnud ka balak ban snow snake ka Dohnud ka balak ban isnay ka Dohnud ka ba pinrit ka Dohnud ka ba gem not boble wong an ai kata bangan bu yo men sim jonga hapo jongpi yo men sim jonga ngan bu I will put my spirit in you boble on ai yo men sim jonga hapo jongfi mdei shu ma pi re uble hapo jongfi mdei shu ma pi u Jesus Christ men sim ba ko hapo jongfi bagababal ka ongi gani bangan penya ya fi ki an jonga fi kwa ban le ka mon ga jong blai fi kwa shi sha ban le ya ka e ka ba utra upha e fi re ka e than bon sin phim la ka e than re la fi la yo men sim ba ko jong blai nda fi la yo shi sha ya ka bor no blai ka ta ka ban le ka tien ka jong blai ka la cham jai ka suk kam dan ka no ka jing e kam dan shu ka no ka jing wet bangangai abo blay wa fi pila ban ya ti an ge ju pin rakhi ge jing bishar jonga ba pin le ru yaki bo blay kuran chai ga ta haba pi shakri yo blay haba pi yo shi shai ta ga Dohnud ge jong blay kam dan jing e shu kam dan jing e shu ya ka ba pin le e ya ka ba blay o man ya fi ngai haba pi yo ga Dohnud ka ba thamai fin man pan sngo bha bi utrai pi don ka Dohnud ka ba thamai fi yo ka Dohnud ka jong blay ndai shu ka Dohnud jong fin re ka Dohnud ka jong blay ha pi pin long ko mo blay pin yo ka Dohnud ka jong ka an play ni ka por ni ka nong ka ba khat wei ru ka ni ka khat ka ba khat kan dai ka ongom ni bangan ai yaki ka wei ka Dohnud bat ngan bu da ka men sim ba thamai ha po jong pi bat ngan weng ya ki Dohnud mau na ka do jong pi bangan ai ka Dohnud do yaki bakin dup ya yaki an jonga bakin sumar yaki nyam ki rukom jonga bakin le yaki tikin long upat ba jonga bat ngaru ngan long ublay jongki utrai lu dep kular ya kata uong ngan ai ya kata ka Dohnud ka batmai uong hang ni ngan bu ya ka mensim ru ka batmai ha po jongpi ngan weng no ya kata ka Dohnud ma hang ni ka kren mi ka ju naga do jongpi bangan ai happy ka Dohnud do happy bakin dup ya yaki an gi jonga baban sumari ta ginyam gi rukam ban sumari ga e baka ktin ka jong blay ka hikai bakin le yaki mengilaru ban le ya ka ktin ka jong blay ka jingai kam dai tam sungai kan mar ka jingai klem ka jingle kalong ka bayap la sungai re phim le apat kalong ka bayap dan re vio yo men sim vio ka bor vio ka jingbus le kalau long automatic bigi baro film don kam eb ongan persang namar hapila don ya kata ka Dohnud avi la fila yo si sai kata ka borno blay film don kam ben persang ka long hi ka kali ka namla ban her ngatip ya kata namar kam don ya kata ka engine la khantha ya ka bakan her ndai ka dei tang aeroplane bala shna ya ka bakan her bag aeroplane ha bong kan her ka shu her la her kam don kam ban karthat kam don kam ban le ka shu her la her bar por ba her la her banding ta la dang la yo ya kata ka Dohnud ka batmai ngim don kam man le kala shu le la kala shu long la long tading ta habang yo ya kata ka Dohnud ka jong blay kalong automatic ki baro non kam shumo ngi tip ya kata bang yung manual but automatic manual ka bumot bahap le hi da ka bor beriu te henry habadan ka machine kalong automatic ki baro khay tading ta habang yo yaw taw men sim apo jongi kam dan kam shu bangin le hi mangi manually henry utaw men sim bahapo jongi upen long gi bangin le bakalong automatic bat hagi baro ban it kala shlong automatic ban snai kala shlong automatic ban sbun kala shlong automatic kata ka jingsuk kala long automatic kawan lagawan ka jing kemen ru automatic ka jing ai sha ka jing ai ne
Bat kata ka jing jam not ru. Bat kata ka bor la di ru ka Shillong la kalong automatic. Nan kam syu ban yak sat nan kam syu ban ong ni ngaban persang ngaban em. Haba fio yo men sim jong blai. Ka along la kalong hi. Tading ta ngakwa ban ong ifi ka ni kasngi. Lada yala di pi kwa ban long kum ta ngai lada fi trang. La fi sliang blai un ai shai fi ka Dohnud ka batmai. Lada ki kun jong fi ka don ka Dohnud mau blai klong ka Dohnud mau. Na ki kun ki jong fi. Lada ulok la ne ka lok la ne ki bahai ki basam men para jong fi ni mei pa jong fi ki don ka Dohnud mau. Kwa ban ong fi udai tang ublei ubala ban Khlaw wat nom persang ban pen bai hi ma fi. Wat nom persang ban sneng hi ma fi. Chukran ye ka ktien ke jong blai. Keren bat yai duai. Wat nom ong bangan pen kala manga. Wat nom ong bangangan le manga em. Ngim la om da ka boy om da ka bor ke jongi. Nrai du men sim jonga ong utrai. Tadeng ta utrai un le ka ta. Van nga ngai ka ying ke jong fi kan long ka ba kemen ma pir fin long brio besok. Bar ki eke barok fin peit kat si ba peit yam ka David tang ka jing kemen sudah. Bar fi don ni ka Dohnud ke jong blai. Fi long jing thaw ba thamai ki eke ke barim. La do no barok la do let. Ba ki eke barok ki jalong thamai. Aku akan dwai nam ta jong fi ka ni ka por men ta. Asko don pedeng jong fi ka ni ka por. Fi don ni ka Dohnud ka ba e ha ta. Fi e ha. But ki wei ru ki don ni ka ta ka Dohnud ka ying ke jong fi le se ni dwai ka ni ka por ka men ta. Try nga dwai ko kanat men Khlaw no ka ni ka Dohnud mau barok ha ka ni ka sngi ko try. Khlaw no kupal na ka kmi. Ni ki khon ki si Khlaw no ko kon rat try ni men ni para. Try ka don bai ka jing ya kan rum kan ram mang ni ka ying try kam dan ka jing so tho kam dan ko kan rat try ka ta ka jing ye kawan bai tang ka men sim khor khoram mar ba ka don ka men sim ka ta ka Dohnud mau Khlaw no ma me try nga karpat ha ka ni ka por ha ka kerteng ke jamu jisu ba men tap da ka Dohnud da men tap do men sim jome bat da ka ta ka Dohnud ke jong me ha ki ki khon ke jong me try bangengai abaki yo ya ka ta ki eke baro ki jalong thamai dan kam banda persang reu try un le ya kata bat fin yo ya kata da ka bor ka jong blai fin long thamai ba ka ying ka jong fi kan thamai ba ki khon ki ti kin thamai ba korem jong fi ne men ni para jong fi mei pa jong fi da di mano ba dan ka ta Dohnud ma ha ga ne ka sni ga ngai try Khlaw no ya ka ta Dohnud ma mau tap da ka ta ka Dohnud do hakikan bu blame ka ku ya firu un ai fi ka Dohnud ka bakum ka jong blai hallelujah try me i ka Dohnud ka jong David bang David udan ya ka Dohnud ka bakum ka jonga ban try si sha ai hangiru bangin don ya ka Dohnud ka kum ka jong me ablai bangin don ya ka men sim kum ka jong me ablai ngi da trang ngi da sliang ko try pendap ngi ko try ni ka por ya rap ngi ko try Bangin nalaban long gi bajanai kama mema long bajanai. Ngin long gi ba kot kama mema long ba kot. In long go try kama mema long na dong shadong haga kertengu jisu ngi dwai. Amen but amen. Try na kerkhui fi ha. Ngin say shem yang la shay ka sngi. Kani ka sngi ka long ka sngi ka ba kamen. Ai ba fin kamen na kani ka sngi. Ya shat kamen ro. O vlain kerkhui fi. Ka bless you. Amen.